sugar na ka slem jong unong san hima. Kinong song snong ka sao lom dorbar ha block 2 kila penpau ya gajing seer mensiem hadin baki pulit ka Assam kila thwet yakin nong yalam snong hadin baki bor ka sarkar Assam kila ker sainar bat kintur sa upur usam ka klau jong ka snong henrei kabala sya penpra haki khendiat sngi balala hakabaya day bat ka jing kintur pot katanat klau jong ka Assam kinong yalam ka snong sao lom dorbar kila lej ujor sa kipulit ka maulas nai badu border magistrate ulawan ban jurip. Uba Polestar lingdo ubadai rangba snong ko sao lom dorbar uliyat ho baha ka khatway trik ubnai no pra arajar arpu ar ki pat ba kilalet ban penpra ya ka jingker sainar jong ka Assam. Halor kani ki pulit Assam kila keno balale de kinong elam snong bat kila persang ban thwet ban yok kem ji kinong elam klem da tip ya ka jing shisha manu bala penpra ya ka jingker sainar. Kiba kham jinjar na kene jingle ki pulit ka Assam uba Polestar ula ong kide ki nongrep kiba bon ki marep ki dang sa ki jakarep bat ki nongrep kim not shu ban let lum ye ki marep jongki ula ong hagajo ka por ula ong ru bakam don jing mentoy ban ujor sa ka sarkar Meghalaya namar hadu menta kampat simla le halor ka jingker sainar ka Assam ula ongru baka sarkar Meghalaya ka klempat kendet benreo na ka jingjia ha mukro ha ka bahenreo ngot ki breo ki layap na ka jing syasiat pathar ha ki bor ka sarkar Assam u president jong ka KSU uba Lambok Starwell Marngar ha ka por ba ula lej sam ya ka result kutsnem jong ka school KSU ka badan ha jatalong ula kren halor ki jing thombor jong ki pulit ka Assam pada ula ongru baka sarkar Assam kadai ban pensenge ye ki kam thombor ha khaput bat la jia ye ki paradok parasnam ha khaput ka KSU kan le da ka kam persang ban kia di kalenti ka yat joki karep kariang minambuk dak jengkeli manu ban penpra ba manu ba li penpra ka kerro jikir joki henrai nasu gawe lada usnong unong wei ikerkut ia ka plawi ngojongki na traffic ngidon ya ka hok penpra ka kongsan menta kalong hangdi ngaspa ban persngu pi ba haban long ki baya teli haban long tang wei kesor nai tiang nai smith kita jeng penting ko tempan kulit Assam na kaliang jongki isu ngindon me asenda miet ba skip dan kam hagnul ko poru tapi ong da bormet mi kloy ba dia ke bandon hasna joki ya kai ko mga kwa ban ong ta ka sngi nam sim shbun ko po ang kwa ban kren tang ka tien ring si pet ba kikap nakaliang juga ki isu north district lasai ka sngi ka si kenu marmar ki bor district ba ka di benle la chong kamram nam ta ching chong sungan jing beri ni chaka bakla katakal dia ke chungki malum malang te jing thung jing tep kim dai banon kanu ko jing thot kaba sibet na la shai step hi na kaliang si in spel snow ki bor sorka maka de benle na jong kamram amar ka jing kran ni kata kalong kat bak Assam karena kantor karena ibo isa jia kumne dai ka jing sa jam jong sorka jong ti lada na lor kita jing persngo la ka sarkar kam le ye nginam ong ye ong pi misdon kam ka jing kersan na pi ti kamon ti jing kediang pi ai ba isamla coba ki isu isamla na ne ko tem boy ki sepeni da kakap namar kani kalong kam le shu ka sin banang kong nakapor sport ko chuche sakana putri kisnam ngadang ye sa jam nengen ak sarkar jungi ken ap ndal aklan met yap sahne ne ka skik kore kata ka jing kelig mo kwa on bu sarkar e kata ka benta ka bang sungu ban ong kita atli benta na kaliang ki sungu simkia hanrai kongsan kalong don kamru ban ong lang ye ba ngidon kam ka jing itli khamtam ni nasional nai ong bat suwan pulit Assam keswan penting pesmi jepi kadau mono budon kti tata manu balik ben prakata ngimdei ban ong ban sya yalam bakala kita ki priu jong Assam ko wan ke de klanti ki saka puta jong ti hapen pra ngu te mi ben kem ta pulit Assam mo de ben kem boleh ban perngem ban kem ki nok snong dengalam snong ikun sama ne ke snong ngimdei ban sotu bakalan makini ki but jong Assam bosin ki penting pesmi tang kumunu ban yok klur ke cakap puta ya khando ko siap tingi smau ba kini kau di kebenta ke kini kam kaput kam lesu ke bedang su jia thma
naga pors ko por lajia handai na kaliang ni sa ni la sutu ya ka pang ya ka jinglong cuman hakini kisngi bladap na kaliang ni sa simkia na kam bat ni spesor sukar telada ka sarkar kam simkia kam le ie kam pha ite bor wara te ai ka sarkar sutu hi bat kan ba sha gibri osam kembe than ban muslia ya khidok siap ban patfut di podok osnam tini imdon tiar siap kum don tiar maki handai imasti banyak de boy pat kalenti lada kini ju gibri kena ban penting pesmit kena ban berngam seberngam kena ban pentut nak por ni don ye hok pen ya kada rojok dok siap kham tam jing terha jong phi kemdai tam manta nak por tirada kita ki bangi khmi lenti kino sun sha kidan ki pulet hajan kim ai no instruction ban mele jong kam naso golong ge ke ja jam nak por ha ong le kum bes polo pej po misram je yu bentur asam pulet misram kuat kala kum je po mo kulo kene ke baso kala kalong umare shwa kala do pulet ban pat baru kata gedak jingkeli bangi squat nak snow hundai wat apdang jong katang samud ang pikum binok sok snow ni nairet sim pana juk jengkerme ngindon senda ngin simkia kam ngin penslo marma kum ong mane ber district saya simkia bat ngin ilasa na sai ka na gibor district ka di pen ide kam takam pen ide kam na song perkat wei pat kelak penti penbor jak sorkar bagade menyada kini sok snow ni jaka bat ada jing da pura telara kam jing da pura mut lada don kan no kajing jula kajing du kita marat ko jong pi ka sarkar kapan sim jing kli ngech kamba ngan kwa kran sibun hundai masudon tang jing kit bok truyang kajing am sim ni pi naisno tiang naisno tmang naisno song si hundai ngidan senda ba kidon dong lam district ni hajan long no poro nakeliang tu kaseng ngidan senda an pi nginyai persat sim bat ngi aidan kajing yada ke pura kmak pi we ngadai urang bat snong po ka snong saulum dorbal tinga kwa mun batai khendiat ape de bet ka jingjia kabla jia kane ka khatwai terek halor ka jing pentwa jong ka ka fencing baka forest asam kala care fencing ka ka jaka bakala krun tu ya ka jaka jong ka snong jongi bangila ada ban penbit penbiang ki kot kisla kabari ka jaka jongi bakala krun tu dan rei bakala care fencing ka jaka pat ngan ni thuk net ape de ba ka jingjia kaba kala jia ka khatwai terek ini kalian jong aku urang bat snong dia nadu baka sukar asam ka forest jogi department jong asam kala kruntu ya kata ke jaka te kamut bangala pentip sau in charge jong kamolan snai tinggal adin mangala pentip le inquiry lang bat ngahi hadin bangi ada ban inquiry ya kata ke jaka te kalian jong upulit opus molos nai ula ai ke report ha nong po tenri hadin mangala ai report nong po hadin nang tala ya kenduk lang bat modal magistrate ila inquiry lang hi kata ke jaka tenri up ya kata ka jing ai report ke jong ki pan halol kata ka jing khun jaka jong ki kat hadu menem ta nyimpen palayo ka ai ke jubab la ki kumno kin ki bor ne ka mekhalia bakin la ne am ya ka bakin pelaj ya kata ka jing khun tu jong ka sokar asam ya kata ka jaka tenri khendiat ang ni thu habe de ka ne ka khatwai terik bet ni kalian jong kumno snong nimla bantip nimdon benta ai ruam habe de ka ne ka jing pen khlem ni ka ne ka fencing tenri sekini gidi ki buj jong ka sokar asam ya ka bakan kruntu su bat penting pensmit yang ikim kino song tim de mano bala don kti te se la ban de maki hiro ki bala le ketika kam dan de tang ban yo ban penting pensmit yang ikino song ya kamut ba kila keno ba de kino song jo song salum darbar ki bala le ya ketika kam dan de kat hadu menta kim sem layo kono ko sabut dan ne kono jing pensya ba de mangi dan de kila su keno klang bakan penting pensmit makin yok no ya kata ke jaka tina kalian jung aku urang wat senong sing pensai kene ke benta tina kalian jung kum senong sing imdon benta ai habe di kata ke jingle tan ngi keno ba kadehi ke kabut terekam ke jung ki khnang ban yok keno yang khasi khnang ban yok kalat ban yu roj yang ngi khasi khnang ba ngi khasi nginting man ngi tip ba taka jing pensmit jung ki markat hadu menta yok ki khubor kebana kalian jong ka asam kalau bernyam bersit ya kaban kiem yang urang bat senong kini alam senong baro tendai kat aduk menta tak saya kalian jungi nimsam don jung super lagi penting pensmit kumta namar ba nimsam ladon bentai ban le ikte ka kam tendai ka jing sha
kaliang dadu basdang lei minum syak na malba kajing krun jo ka jo ki ketei kabala kila care fencing ya ka jaka ki no susno jo ki rep ki yang ha ketei ka jaka ten lei na marba ka sarkar jo pat kalong batulot adu kata-kata la dangi pai khmat na marba lakat gitu ki por bangala deban ujor nei kat adu menta ka sarkar sam kala dep sendon ya ka ban care ketei fencing kim siam ladon kata ka kim siam ladon i kata ka jubab ya ka ban sange ya ketei ka bentan mar ka jingwan kruntu jo ki tidak sekane borok kadai marba sarkar jongi kam siam la nyukor kam siam la pai khmat yang gi pajba tidak se kakwa betang ba onda ngila jia kumba gila jia lam hagan hagane tat onda ya bro imat la kloi kaman ban pek kloi ban jingo tenrei ladangi subu tang kijing tho hake por badang biang hake por bakidang le imdon sati ba pai khmat tat hadu ba sarkar sam ala ban pendep ya kane benta tini kaliang jonga kumur ba snong terus ngapan sai kandiat habi dia tang itai benta habi dei bat kane ka benta kajing jia kane ka khatboi tarik tikam ba na kalia jung yim don kane kono ka benta mal ba ngi hi yat hi kat kum ka an tan dei ni so thu ba na kaliang ka sarkar jung me khaya jung ka trot adu kata-kata ya ka ban ya ka jing syak korup je kane ka jaka kim sem lala ban yada kat hadu menne menta ten dei ka ba susi ka wei pat ngong ba kane ka por ba na kaliang jung ki bor sarkar asam ki penting pensmit yang ki nong snong mal bangi hap ban lej rep lej riang tian rei kat hadu menta mun ki penting pensmit sia wat je ki marep mariang jungi do hadu menta mene kinang sa bet sa ki lum ki wa mariang jungi nong snong minum nut su ya ka ban lej ya ka te lenti amal ba meeting hi amal ba yo ka asam ka ba le sibun ki butpo nong jongka dan mal ka tangi don kam hi nya kaliang kerpat hi nya kaliang juga sarkar Meghalaya bor juga distrik bakin ai kajing yada nam takin snong jongi khnang ya bangin laj ya kiji susi nimkwa ya ka bangin yoi bangin yo mat ya ka kumba kitiki jingjia bala jia po snong mukro kat hadu banda jau snam hapo madan ten hene kaliang jongi kum snong minum kwa bagan jia kat hadu te put ten dei lada ka sarkar kamla ban pai khmat lam ban ai lam kijing yada te kamun ba ngimban sel ada kalong hakno kono ka bentaru iha banwat hi kilat kilenti kijing yarap mano bala se ki bala man wan yarap lem mala da ngim yo ban lum ya u khau ngim la ban lum yo marep mariang kum nongin la ban im kum im lem ki wei namal ba ya u marep mariang bangi la bu la da ngim yo ban rep kum nongin la ban im pat tang kita khendiat se ki kentin ki bangan dali ngok mo ba sunong nakwa ban pensai